Takaniga long kaba kameningi bangin yo biangi kaniga jing hikai sa si sien pat naga ktien ga Jong Blei ha ga jing dai bat kinigi nyau tali ki Jingbishar ga Jong Blei kabangala kren menin aga part 1 jonga ya ki Jingbishar ki Jong Blei bat ngalapan I fi kat to ni tali ya kaba ngan su repeat biang khandiat khnang ba pin sngo tho ndai shwai ga ta ngan puli fi naga bible kata ga dai naga city ga Jong Petrus ka baning kong kalanong ka basaw ngan puli naga khat ka ba khat nyo ka ba ongi kini kiktian naba ka taga ya kala jay ga ban sedang ya ga Jingbishar ha ga yeng ga Jong Blei ndai la da ka taga sedang nang kong nangi ka ai kan long ka ba kut Jong kita ki bam kongo ya ga gospel ka Jong Blei ka taga dai kiktian ka ba Petrus utho uang bala da ka taga ya ka por ka jay ga ban sedang ya ga Jingbishar na ga yeng ga Jong Blei bat la daga sedang ning kong nangi kamot nangi ki priu ki bishakriu Blei naka yeng Jong Blei bat ka taga Jingbishar kan sedang nang ta bat la daga sedang ning kong na ki priu ki bishakriu Blei ka ai kan ja ka Bible kong ka ai kan long ka bakut Jong kita ki bam ko ngo ya ga gospel ka Jong Blei naka taga dao hang ni ngakwa ngan pin ifi bakat kum gani ka jing tho Jong Petrus kadang ka Jingbishar ka bau Blei un bishar ki priu ki Jong ndai ka dandru ka Jingbishar ka bau Blei un bishar ki priu ki bam ko ngo ya ka gospel ka Jong Jesus Christ the day na ka taga dao nga yang ne ban kran chipi nagani ka voice message jonga banyai kran bat banyai kran banyai yalap ya ka ktien ka Jong Blei bat banyai perta banyai kran bat banum thai namar ka jing yalap ya ka gospel la fin puli na ka Bible ka ktien ka Jong Blei ka kran shai nga siya sinotanat igani ka way ka bau Apostol Paul tho yu Timothy wa nga ka shiti ka ba ar ka Jong Timothy ka nang ka basaw wa nga hukum khmat u Blei ba du Jesus Christ bu try u ban sa bishari ki ba imbat ki ba yap bat da ka taga jingmi pau Jong u bat ka hima Jong to men yalap ya ka taga ktien tu ya minat haba day por abam day por di tu pen kendo tu snang tu kentu da ka jing sya slam baro bat ka jing hikai fi ka taga day ka nongrim ka ba nangani ka Bible ka ba ngayo I hagani ka ktien ka Jong try bawa Apostol Paul abu Quran yu Timothy uang nga hukum khmat u Blei ba du Jesus Christ bu try u ban sa bishar ki ba imba ki ba yap fi ka taga day ka ba u Blei u da hukum lingba ka Jong Paul ba du Paul u hukum yu Timothy ba haba ngi kren ka ktien ka Jong Blei haba ki brieu ki ya sngaw ka ktien ka Jong Blei bat haba ki ngat bat haba ki pediang ki ta kin lait na ka ni ka Jingbitar ka Jong Blei haga sngi bishar wat la ka Jingbishar ki brieu ki Jong Blei ka dan hari ka Jingbishar ka Jong Blei ki brieu ki Jong ukam dai ka ban penrem shadujak ndrei ban bishar ki ya ka ban ai ka bainong ki na ka ban ta ka jing shakri ki Jong ki ya ka bangini kran haga ni ka jing kran ka jingi menta ka sngi tinga kwa bangan ongi fi ni ka por in ya let no shagani ka jing hikai kabanganget ngala sedang ini ke jing hikai ban kren Jepang ki nyautuli ke Jingbishar bat minin ke sngi ngala kren ba ke Jingbishar ke Jong Blei kabaning kong ke dai ke Jingbishar ke pop tang sikintian ngan Jepen snau thu ifi hadian bangala perkhat kumno ban pen snau thu i brio ba Blei ude u Riewkhuid u Blei ude u janai u Blei ude u bamla sha ke pop baru Blei ulong ke ding ba bamdo mapina puli na ka Bible u Blei umla sha wadi u adam ki im habaki lepop demo u batawi kinbrei habaki lepop habakim kongo u Blei pen pawi ki jinglang Blei jo u shimet u betno ki nega kpereden habaka Sodom ka Gomora ki persha u Blei bit ki le ga bamda u Blei say no u lat ba ga yeng jo u ka to ka ningon baru tangi ni shnong na ding fi ka taga ni jinglang ko Jong Blei dei Blei bo bitar Blei o ba khoj o ba hak Blei o ba kren ye ka tin ki Jong o ba ba pendap ka nga yo I ka ni ka wei la nga kren ni ka ni ka baning kong
Bau Blei ulang kumu tu nar. Ubala tap apa ka lower ding. Uba ka Jingbishar ke Jong tu ka ding. Kala pen saw yu tu nar bau tu nar ula saw huin. But tu nar uba la tap ka tu ka ding ude uba kuat. Uba ka Jingbishar Jong ka ding. Kala pen mi i ka jing saw. But ndan suga besarang ka ba wit how tu nar. Uni unar uteu ye ka jinglang ka Jong Blei jingi. Bau day unar uba kuat. Blei jingi. Uday uba saw ko mutu unar. Henry nda haba uni unar pipen mi shabar. Lada pipen day daw tu unar. Ndan bala ban yang barokan barokan pedung barokin yaw. Henry aingu yu Blei bahaba sayu tu unar daw nong shonar. Ban peniap ia kata ko Jingbishar pada ke jing saw. Wi yu tu unar apa ko Banda wi apa ko ka absorb ke kejit no ia kata ko Jingbishar. Bat tu unar ukelapja bat tu unar ngiyo iya ga dor ga Jong nar. Fiki taka de ga jinglang ka banga kwangan pen ifi. U Blei ulang kumu tu unar u bakhuai. U berhem u bakhluit. Bat ngani tu ifi ulamut ban bishara ga ga pertena mal ga pop. Henry u jisu ula yang. Kum ka tu ka bala wi itu unar. Bat baro ga jingbitar kala kejit no ka tu ka Bat de hangta ga kwangan ong ifi. Jisu la sya. But ke Jingbishar Jong Blei baro kala lej hau Jesus Christ. But ngila laj mengi. Baya ke Jingbishar Jong Blei ga pop. Ula kejit no utrai. Haka met ke Jong. Kaba ar ka bangala keren menin ke singi kadai. Ye ke Jingbishar ka badai ye ki khon Jong Blei. Ki bala yo Jingpenim. Kani ke Jingbishar kan jah kani ke pertai. But nga kwa bangan ong ifir kani ke par. Bapidipin sil to abo Blei pun yengi. Upen yaga men siem ga jingi. Klempat pen yaga met jingi. Madayna ga daw ga Jingbishar ga Jong Blei. Kadang dan yagi briu ga Jong hagani ga pertai. Ngala puli fi na ga shiti ga Hebrew. Kala nang ga bakhat ar ga khat ga basan ter. Bau Blei ukran yangi bakum ukpa bat laki khon. Usneng sempat yangi. Kadang ga Jingbishar ga Jong Blei habangi le bakhla. Bat ngakwa ong fi ga ni ga par. Tongin tip bakumbau Blei ule ingi kum gikhon. Unum pe no ingi, unum peniap ingi, unum kentaj no ingi. Henday ke dan ke Jingbishar. Ye ki priu ki bala yo mat ye ke Jingpenim. Kani ke Jingbishar ke badai ye ki khon Jong Blei. Ki bala yo Jingpenim. Kadai ke badan ke ni ke pertai. But lada fi ye kendo ye ke Jing snang ki Jingtenjo. Fi ye kendo ye ke Jing ja ke bakham Dapet baha bakanum day ka ba fi shunget but bagatabar khat ire ke bo Blei snang. Ringa kwa manong fi pet baha. Mayo kadai ke bawan no bomandru. Henry dan ke por. Bakat kum ni ketin ke Jong Blei. Bo Blei snang sempat ye ki brio ke Jong. Kalang kawai na kidak Jong ke Jingbishar ke Jong Blei. Ngini keren khambria ya ka bangala kta menin kendiat. Ngala dep ong luparu agutu ke message ke pamenin. Bangan beteng biang ya ka ni ke Jing hikai. Namar gani nga kwa ngandalet khambria si banda keren khamjrong ru. Ngam tip lakala ban kut hang ni mentagisngi. Henry kini ke Jingbishar ke balai. But kini ke Jingbishar ke balai. Kadai ke Jingbishar ke bayadai bat ki Riewkhuid ke Jong trai. Kini ke Jingbishar ke bangakwa bangini keren khambnia. But kat bangarang keren ni kini ngakwa ngandapin syai fi kendiat. Menin ngala keren. Ngala put fi na ke siti sigi nong rum nong ka khat saw. Hakaba u Apostle Paul abu tkhoi gini u khat ke basaw. U ang mamemelang u ba me bishar yo shakri Jong weipat. Halau kendrat iken u yang ne u kenlon. Henry on peniang u ken namaru Blei ulang ubala ban peniang scam you. Fi fin da puli gini fin lap bau Blei ha khat ke bishifau. U ang me balai me bishar ya lau para banget. La ni balai ru me nyau ben mame ya lau para banget. Namar ni baro ngini yang khmat ke kat bishar ke Jong Blei. Figa ni ke kat bishar Jong Blei ni. Kabang ikran nakabenta ke Jingbishar ye ke Riewkhuid. Kadai kabangi yo ye ka na ke ktien Greek ten rai. Kabaki ong ye ka ke ta ke bimasit.
lana kita ke ket bishar ke jong Jesus Christ. The day na kita ke daw nga kwa bangan pen ifi ba u Jesus un shang haga ket bishar ke jong. Bat un bishar yeki Riewkhuid ke jong. Kani ke jing bishar ke Riewkhuid kan ja haga jing rong no. Bat nga kwa ngan pen ifi shwai ke bangan keren ke ta ku mangala keren menin. Kat balai nga kwa ngan ong ifi baro. Tongin kiar na ke jing bishar palat yeki weipat ke brio. Tongin ya bishar paramangi. Tongin bishar nuya nuru. Namar ngiton yo Jesus Christ unong bishar ubahok. Unong bishar uban shang hagani ke bimasid. Bat uban bishar yangi kiba emba kiba yap. Dahil na katakataw nga kwa mangan karani fiya kani ka Paul bapins nga to. Baka ni jing bishar yaki Riewkhuid kaday ka banja haga jing rong no haga ragasngi. Tangan si puli khandiat ifi haga ni ka Paul haga shiki karin ka maninkong kalanong ka ba khatsan ngan puli ni khat ka ba san puway. Hakmi ngay tu api yaga jing mayan. Nginomyo tiya baro Henry onpen kelayang ibaro sisendan haga besikhlip matken haga turai ga bakhatdo nama ga turai gan sawa on lakum tai ga yap onpen mi pan ki bamput bat yangi onpen kela nama ga dai de lele yangi ga baput ban pong ga bamput bat yangi ga yap ban pong ga bam yap tanda ga ni ga baput kan pong ga bamput bat ga ni ga yap kan pong ga bam yap on lakum ta on pendap khat yaga ga jingong yaga bala tho yaga jingyap la hangno ya ke jingyap la ngot no khat aga jingjap aga jingyap hangno ga jingjap thiao jongpa aga jingyap hangno ga sni jongpa ka bible ko ang ini giktin ngap ha nga kwa ngan puli fi shusho na ga giktin ga jong Blei ba giktin ga jong Blei hangni bangala puli mentan gong ka turai kan sawa ba kumta ga yap kin yami pan bat ya kipken on pen kala bat yangi on pen kala fi ka ta ga ga bang kwa ngan ong fi hagini ga por ba fi ban singal tho ba ka don ga jingrong no ka ba absol pol ula kren shai nagani ga tien ga jong Blei singap ngan police ti ga ben kong ga jong gi taslani la nang ga ba saw na ga khat ga ba khat lai ter henry ngimman ni fi ban tip ko para bangai shapang kita gi ba yo thia ba finam singosi kum ta gi ba gi bam dan ga jingkermen nama ladangi ngat ba jisu ula yap bat baula mi pan kumtaru yagitagi bela yo thaya au jisu ublei walam lembalu namar kani nga pide ga kinu trai ba mangi ki badang em ki bela pensa adu ga ta jingwan utrai da lele ngi nom yo let chwai ki bela yo tia na ba utrai unwan hian na beneng ba ga jing risa da ga ktin sawa u angel rangba ba da ga turo yu Blei ba ki tagi ba yap au Chris kini mi pat chwa ana kumta mangi ki badang em yagi bela pensa on rongno yangi lembat ki hakilo ya ka bani shamu try haga sun benen ki kumta ngin yailong junam lembat try na ba kumta tungi ni pentingan paralog dagini giktien fi dai ne ga daw kani giktien ga bangi puri hangni ka ba so polu tho ka dai ga ba ukran ya ga jingrong no ya ki brio ki ba shakri try ka jingrong no kan jai ki tu gi bala yap how try kini mi pat bat kini pong i ga met ga bamput bat kini yo i ga met ga badan buram ni ki badang im on ga Bible la da ga ni sa adu ga jingwan ga jong try hadu ga ta ga jingrong no on put i ga turai bat on pen mi pat i ga yap bat ki kin let shwa yangi bat yangi ga badang im on ga Bible on pen kala dur haga ba shikhlip mat bat ga Bible ko ang ini giktien on na kumta mangi ga badang im i ga bala pensa on rong no yangi lambat ki ga o ya ka bani shamu try haga sun binen kata ka ga jingrong no ka ba kwa ngan ong fi haga ni ga jingrong no ga kwa ngan pen fi ba ga ga sngi haga ba try undan ya ga ban ai bainong ya ga jing le lani ya ga jing shakri ga jing shangan ong fi ku me haga ni ga par haga jingrong no ga jong try haga sngi jong ga jingrong no ga jong try ga kwa bangan pen fi kindiat na ga ni ga Bible bahabaw jisu unwan ni gaban rong no un pau hang te shiteng sun ban haba un pau te shiteng sun kani ga de jing rong no kani gam de jing wan arsin jingwan ta arsin ga jong Jesus Christ un hiara lord jong ulum olip un wan na kani ga perthai un sin shar kani ga perthai ban ga kwa ngan ong fi kani ga Paul ba pin so tho
Kani ke jingrong no kabau Jisu Quran pin puli na Bible ang kumne sngap ha tin ke jong Blei ka ang kumne pin puli na tin ke jong try ka Bible ka ang hagalanang ka ba arfu sao jong Matthias ka de kren shai gini ka ang ngan puli nagad khat ka ba arfu san hakmi ngay thula pa fi namagatala kin ang khmi udana ge rikhlaw piwat mi no hakmi udana ge pulit bajat jal piwat ngay na bakumba ka mi no ka lele na mi ngi ba shai do sep ngi kum taru kan long ka ga jingwan khu brio na ba badan ki met yap ang ta ken kin long ki pukni fina puli na ngi long ka ba arbu sau shakhmat shusho filap bau apostol ma inga ujisu kren shai gni wang ngan puli na khat ka ba sau huai snap han puli khat ba sau pho wang ona kum ta anut kin ya na ga lingkha ya wele shimno te ya wele ino argut kin shong tliat ha ka ying tliat e ga wele shimno te ya ko pat la ino namagita on the Bible to sharai na ba fimtip agano magasngi bau try jong phi unwan fi ga ngi ga jingrong no ka bau jisu kran ka bau apostol paul kran but ye ga ngi jingrong no ni khat ye ka ga rapture what la ga ngi ktin rapture kam da na ga Bible henry ka de ga ktin ka ba ong on wrong no ka catching away la ni ga ta ga jing shim no ka jing hair no ka jing ya ka ban late baru try but nga khwa ngan ong fi hagani ga sngi jong ka jing wrong no fi puli na ga Bible snap ha nga khwa ba fin snap ha ye gane namar na fi puli tin ga jong Blei hagani ga sngi jong ka jing wrong no ka ne ga sngi ka ba try un bishar but nga khwa ngan ong fi ga ne ga Jingbishar kam de ye ga pertai kam de ye ga bam ngai kani ga Jingbishar kadai nakabenta ki Riewkhuid ki jong try but kani ga Jingbishar da snap bahaye gane bayo fiklumar kani ga Jingbishar kanum dai ga Jingbishar ye ga jingle kani ga dai ga Jingbishar ye ga ban penram an bret shedujok kani ga Jingbishar kan ja ya ka ban bishar ya ki Riewkhuid ki jong try ha ka ban penlong iki ha ka ba kin snotho ha ga ni ga jingrong no ga jong try puli na ga Bibles ngap hangan puli fi na ga ktin ga jong try khnang ba kan yarap fi hagani ga khlip man na ai ngo yo Blei ba ga snutho yagani ga nongrim bat ngan pen shai fi hagani ga khlip man tangini puli na ga lanam ka balai jong shiti shiki karin ka banin kong ka lanam ka balai ngini puli na ga khat ka ba tangini puli na ga khat ka ba shifau ka ong ini ga ktin ngakwa ngan na kren slam ngani khndia na ngakwa ba pinda yo jing shai ngan ong biang yo de gakten ha ga jing rang no ko jong try hadin bu try la rang no ni shambat u gil o balun shong ga khet bishar ga jong on ai bai no kani ga jing bishar mdai ga jing le jingi hare ga ni ga jing shakri ngakwa pinda skill to ba ga kani ga mdai ban bishar ga pop hare ga ni ga jing bishar ye ga jing shakri ga jong ba ga jong fi dengan puli ga ni ga por ye ga shiti shiki karin ga banin kong kalanang ka ba lai ga khat ga shifau ka ong ni ga kten kat ba kum ga jing ai Blei ya ka bala ai hanga kumurang ba nong tayo bestat ngala sengi ga nongrim ti wepat utay na lor henry to wepa way un sumar kum no utay na lor namar umdan bala ban seng daga wepat ga nongrim na lor ka ta ka bala la seng ka bala mu Jisu Christ ken henry la da unu utay na lor ka ni ga nongrim daga ksiar daga rupa daga maukor dor daga dieng do plang do jintang ka ba an pen pau ga jing trei jong wepa way nama kita singigan pen ishanayika na ba an pen pau no eka daga ding tiga daga ding gan den jo ga jing trei jong wepa way ka ba kum no kalong la daga jing trei jong no ru ya ka bula tay na lor ka sa unyo e ga baino la da kan inno ka daga jing trei jong no uta undo ken henry ma uhi unyo alai henry kum taru kumba na ka daga ding wali sawi engan chong kham slamang ni na mga kwa nga nakranig ni ba lang jing khu ye ga jing im jong fi kat kum ngani ga ktin ga jong Blei wap so pola ba kranig ni nga da snut na ba kranig ga jing shakri ga jing kani ga ga ba kran chapang ga jing shakri ga jing ba Jisu un shong ga ket bishar fi de na ga ta daw lesi khindia ngan chipule fi ni ga ktin
Korin ngin selek biang stu korin meningkong nang balai hari tangan pulih ni sti ba korin nang besan nagar khat ka ba nagar khat be khindai be bishi pau ko ble na ba kum taru ngi le ting e no ban long ki ba pensngo ba yu langi shongsa laning le no na ma ka daiman pniang ngi baro khmat jing shong bisharu chris ba wei po wei unyo priang la di yaki eki eru bala le aga mat jo kum kita ki bo le la ka bha make snail fika takane ka ba u absolut pol kuran chapang ke jing bishar ke jong chris barang inap yang khmat ke khet bishar ke jong jesus chris ke ta ke bimasit ke ta ken ke khet bishar ke jong chris tangin ni pet yang ni ke siti ki karen ke beningkong ke lenang ke balai ngakwa bangan ong fi da pelen jingmot sngap hangan kren ni khat bishifau wa absolut pol bu kuran ni ukren ko mo apostle Ubrio uba lasngoto ye ka jing shikri. Uni ubrio ukran ning kong la rapi puliangi uang bne. Uang hagad khat ga besan. U Apollos u Paul. Hare tangki nong yalap tin Blei daga bapilange. But uwei pa wei kumbau try ula ai hu. Ngangala tung u Apollos u ai Henry Blei bapenman. Kumtau batung umlang ei. Lemni tau ba ai umru. Henry Blei ken u bapenman. Fina puli ba ai ni Ukraine wang. Utau batung ba utau ba ai ki along ka wei. Henry wei pa wei un pediang ya lagi jong ka bainong. Kat bakum ka jing try ka jongo. Ketaka dega bang kwa ngan pen ifi. Ngin yo pediang ya ka bainong. Kat bakum ka jing shakri ka bangi ai yo jisu hagani ka pertai. Kumnongi shakri yo Blei. Hatangi des ngau tu ne ema bangi shakri yo try. Ka bakum ka no ka jing tamungi shakri yo Blei. Habangi try ki kam niam kam balang ka jingi. Habangi persangi ka ban yalap ka gospel. Habangi persangi ka ban hikai ka ktien ka jong Blei. Habangi le ye na ka benta ka hima ka jong try. Kata ka de jing shikri. Ban habangi le ka kam ka jong Blei ni dei ka ban snul tu ba yagani ka jing hikai ka jong apostol Paul. Fi hang ne upen I yagani ka ktien. Uang yagani ka ktien. Namar wei pa wei un priang yala ka jong ka bainong kan bakum ka jing try ka jong. Upen I hang ne hagar khat ka bishi pa uang. Kan bakum ka jing ai u Blei. Ya ka bala ai hanga. Kumurang ba nong tayo bestat ngal seng. Ya ka nong rim. Ti wei pat utay na lor. Henry wei pa wei. To un sumar kum no utay na lor. Daya ka tabang akwangan kren hanga ni ka por. Hanga ni ka jing bishar ka balay. Ka jing bishar ka Riewkhuid. Ka jing bishar ya ka jing shakri ka jingi yaw try hanga ni ka pertay. Fi wabsul polwang. Kat bakum ka jing ai u Blei. Ya ka bala ai hanga. Kani ktien ka dega bejilio hadu kata kabang kwa fin de shai. Ba wa absolut pola ba ula peniang ka kam ka jong Blei. Peniang tang namar ba usu peniang. Shakri tang namar ba u Blei ula pen emu. Dan gebregu bisu shakri u Blei tang namar ba gisu snel to bedeben shakri u Blei. Hereken mau u absolut pol u de snel to ye ka jing ai ka jong Blei ka badana ka jing em jongo. Ka eiga jing ai ga badana ga jing im ko jong wapsul pol. Ka jing ai ga badana wapsul pol ka kham kraw. Baling ong ka kham kraw. Namar ka jing ai ka dan jing idai bat ka jing khat ka jong Blei. Kham Blei jing wat igni ga ktien. Finumla fin trei ye ga kam ka jong Blei. Ban piniang ye ga nongrem ye ga kam ka jong Blei hang no ang luru. Lada fim snotho ye ga ni ga bang kren. Namar u Blei haba u mut ban penlong ye Gibril bakini trei hagini hima ga jongo kini ban snutro baki long tang ki be trei lam u Blei ka Bible ga kren shai ga tan ga khat begindai kang u altu palong ni long ga be trei lam u Blei ndengi peniang mangi de Blei u badan ringkat ba ni u dan ringkat dei ka bening kong u Blei u khat yangi shikajing shikri kam de lewan ongi what you peniang ka kam ka jong Blei dan Gibril you kwa ban you try ka kam ka jong Blei shong shit tang namar ba ong ki wei pi try but tang namar ba pen bor manora manu pi le ka kam ka jong Blei nga kwa ma pin per khat ba bakan sa dan ka Jingbishar ka jong Blei
Ke Jingbishar ke dei ke Riewkhuid, ame ke ban penraman bread sidujak, ada ke ke Jingbishar ke Jingshakri ke Jingi. Bat ke taga dei ke bang kuat ngan pen ifi, o absul pol u khlemle palat lani shabar, na ke Jing ai ke bau Blei u ai ho. O angkat bakum ke Jing ai u Blei ke bala ai nga ko murang ba nong tei u bestat ngal sengi ke nong rim, ti wei pan u tei na lor, fi u absul pol u dan ke Jing ai, kat kum ke Jing khat ke bau Blei u ai u, but dei na ke takada usala banong apostol Paul u apostol u bakhamakli u bakhamdan bor banigi wepat balai namar katkum ke calling ke bo Blei ubu katkum ke jing khat ke bo Blei u ai u kum taru ke jing ai e jo Blei ka ai bori u ba unla ban peniang ke kam ke jo Blei ban peniang ke kakum ke nongrem hakaban shakri u Blei hangini ke pertai but dei na ke takada apostol Paul u da snot ho ele ke jing khat ka beningkong u da clear u da shai bahai la ke jing khat kaba ar wap su palu snuto bahaba Blei khat udan ke jing ai kaba kraw ke jing jang but u apsu pol udala ia kaban trai lane ban peniang ke nongrem ban shakri u Blei ke ni pertai kat adu bawang ngangadan ke pan sniat kabala bu lepan am ta jonga ngala pendap ke jing pat but ngkhwang na fi nu brio uda snuto but uang haba unu pan nda haba apsu pol ula peniang ke nongrem hangani ke pertai uang ini kiktian uang lada unu wepat lada mangi hangi ngakrani alade ngakrani ki wairu ke be peniang ke kam ke jong Blei uang lada mangi ni peniang ke ni nogrem dong ini pat ni sengkum noi ke ni nogrem namar ni hab ban pikir uang kumne hendai tu wai po wai under sumar kumno taina nor hagi wai kiktian udai ban perkhat bah udai ban snotho haba ong sumar kamut udai ban syaptiang ru hakaba upeniang ya ke ni jingtai na lor ke ni nongrem kabalatay deki apostol daw apostol Paul but wang kuno namar umdan bala ban seng de kawai pag nongrem na lor kita kabalala seng kabalang Jesus Christ kan sanga nong fi ke ni Paul kini ke jingi kai ke bujileu kini ke nongrem ka bangingi etrai minta ken mau ndai mafi dan beri bang ngadai founder sanga nong fi umdan founder haga hima ke jong Blei kini ki jingi peniang jingi ke kam ke jong Blei kim dai bengi syam mangi ka le si kala ban yetun kho bar ke ege babi yos ngau le ngap hangan pen ifi na ke Bible what kat u apostol Paul wang dan bala ban seng de ka wai pat ke nongrim ken mau ha bangi peniang ke kam ke jong Blei ngi peniang ke nongrim halor ke gospel ke jong Matius Kalenong ka bakhat nriyo na pinpuli ka ba Jisu kuran ya ka ba kisenran nganut banong kim sngaw tulot ang ito gupar uang kalenong ka bakhat nriyo na pinpuli ukuran kumne u Jisu hakat khat lesingan puli nakat khat ka bakhat niya uang u Jisu uang how Petras uang suk mame ko siman kholu jona na baga do baga snam gam chimpen iye ke tahame hele ukpa jonga babne ngaru nga ong me ba melong u Petras but halor jong ni mausiang kamot halor jong Jesus Christ ubalang mausiang ubalang ka nongrem ngan Taya ka balang jonga ki kredap ka dujok kinom la eka lesing na krane gini ngas ngo bangga takata na mga tip gini ka Jingbishar habaw Jisu krane gini uang napamdan na ka waypat ka nongrem daytang u absupol uang mdan na ka waypat ka nongrem mo laseng daytang ka taka nongrem kabalang Jisu Christ ken fitip kini ka nongrem kabaw Jisu uang halor jong ni mausiang kamot halor jong Jisu Christ un taya ka balang ki kredap jong ka dujok kinom la banle eka fiyo imentala khanglat ya kabang ini long jing seng ndan mayo le jing seng show ga pertai ndre fila pin mudur la da fin tip ye ke ege ba jam ta po ni ga lockdown ke kam jong Blei la nang roi ke kam ke jong Blei la nang roi kala nang roi khambun sha bania ka ba ka roi ha ga por bangi lo yo le jing seng balai ka wei ga da wa dei ya ga jing trei kam Blei ya ga ni ga nong rim ga ba Jisu la seng ya ga balang shitlop ga ni ga pertai ndan bor pertai ndan ka persecution ndan ga no ga jing pinjin jar ka jing khanglat kanu ka plan brio ka plan ksoi ka bala ban pendu no ya gani ka nongrim ka bau Jisu la seng uda ong wat ki kredap do ka dujak kinom la eka but dai na kita ka daw nga kwang anong fi kan mau kini ki jingi trai kamu Blei baro tanginom yang ha ki nongrim ki brio wali ong seng tau kan mau baro kadai ka bang yang ha ka nongrim ka jong Jisu Christ dai mo u bala seng ya gani ki jing trai halor jong mau siang u bala Jisu Christ but ndan bo jing dom ka bala bal kita
trai ka la fi kwa ben yo I ba ka jing trai jong pi kan dei ga ba yo ba dong da sngo thu ba ya kan ga ba kren banginum kam trai ka ngi long tang ki nong trai lam ki ba bat Blei ndai mangi ki benang sedang ndai mangi ba dei ki ta ki brio ki ba khrau ki ba ngi yang ba ngi pen pau ki perthei ngi bu ki kerdan ba ki kerteng jingi ki ba harukam na kwa ngan ong fi ga ni por kan mau ni nong rim ka ba Blei ula bu ang ni kadai kan nong rim ko jong Jesus Christ war wa su pala bu ong ngadan ki jing ai ai kat bukum ka jing ai ai ngala sengi ka nong rim ba we un sumar ba Blei ong kumta namar ma uru useng ka nong rim ka ba long Jesus Christ ba nda bu seng sama ukum apostle u ai ka ni jing maham ka kenja warning yangi ki bi shakri Blei banginum seng ya ka ni nong rim da ka weipat ka bam dei namar wang ladangi seng da ka weipat ngin hap ban shaten jo ha ka ding ha ka ga ski jong jing ai bai nong jong try but dei na ta da usong ni lada ununu utay na lor ka ni nong rim ngaba lada manu pitay na lor ni nong rim ka jing shakri Blei ka dei ka bangi tay nong rim mdei ka bangi le kai ka jing shakri Blei ka mdei ka bangi tay kam dei ka kam niam jungi kan mau ki kam niam jungi kim dan jungi dei an tang da ka ding ga ba gisngi but pini ikin na kumu plang kumu ga kat but kinum dan jakabaniang hari kan mau pitip about Jesus seng ga nong rem useng da ga jing duai ba da ga jing yap ha ga ding fna Apostle Paul abu seng ga nong rem seng da ga jing duai but da ga jing shashitam but da ga jing yap ba da ga jing penshitam ben but haba kila seng kila IT la ga jing em ya ka ban peniang ini ga jing trai o Apostle Paul udah on shai gini da khmi ba kumno pi peniang na lor ya ga nong rem boleh tai da ka wai pa ga nong rem boleh peniang ka keteng brio wala piniang ka kerteng jogono ka family wala piniang ka nogono ka nongrim jongno kan mau ka ni jingtai ka ni jingtrai ka dei halor ka jong umal siang ubalang Jesus Christ but waps Paul abu krani ka ni kumnongi tai kumnongi shakri Blei nga khwa kan ong fitunginum lesok tunginum shakri Blei ban chong ngina yo ka jing I am da kam jitam sho ndai shu ban charging ndai shu ban duai ndai shu ban le ndai shu ban ne ban shitam shash ban shitam sho nginum hab shu ka jing ban shitam nga khwa kan ong fi ka ni ka por kan da pikir bah kumno vi sang ni nongrem namar u Apostle Paul abu krani ni wang la da no tay na lor kini nongrem u da bo ye kini material kini ki tiar ki bo ban pen yusriyam lani ban pen so tho ingi yaga dor jong ka jing trai kamo Blei pe wang kumne wang handre la da no tay na lor kini nongrem de xiar de rupa de mau kodor de dieng do plang badau jintang keba henreu teligi ni ki material ki ba Apostle Paul uhikai ye ki brio ki batay ye ga nongrem dan ki batay de xiar dan ki batay de rupa dan ki batay de mau kodor dan ki batay de plang dan ki batay de dieng dan ki batay de jintang keba ngakwa nganong fi nganom ya step lesi kala ban kut tang hang ni jingi kai ngam kwangan yai lai ngam kwangan kerkeru namangidang dan sibun ke porban hikai yang ni ktin ke job Blei fio I hang ni ka bible ka ong ini ktin la da no ru tay na lor ni nongrem da ka xiar da ka rupa ba da ki mau kodo shangan pen fi ka xiar finomio xiar lem da pen sitomika finomio xiar finomio rupa finomio mau kodor la da fim da ti ika na ka jaka ka bejliu la da fim da ngam sigi jingjliu ke duriau ya kaban lap igi mau kodor pinum yo rupa pinum yo ksiar pinum yo mau kodor but kini barok ide gi berung lengba keding kini barok ide gi berung lengba kijing prang gi besirkai haga ba penyang haga bakin salong kitiar ki bekodor ya kaban penyang ya ka nongrem ngakhwa nganong fi u ksiar ke dei ka bam blood ke rong jongka ke rupa ke dei ka bala ban yang hapleng jong ki ding ki ba tes ka nang tade ki mau kodoru ki degi bela ban yang pleng jong hit jong jing tenjo kai ga bang mot ban ong hangi kini bro lai ki degi mau kodor ki badarung shaka jaka kini bro lai ki degi material ki tiar ki ba kodor ki ba ram dor ki bang degi ba tat dor ki degi bang ken kor ki ka rupa ga degi bang ken kor ka siar lele ki degi bang ken kor kat no tam lele ki mau kodor langan kran fi ngane ki degi ba jong ken mau ye ki mau kodor shoba mi
unong shna yeki mau kodor uti naga jaka ga bejeliu nda wanra utepika ga lawa ding upenuan dur but pimtip adu kat no bo o shrong yeki ban penuan dur hado bagi briu kin de pej bagi de yu i pimtip adu kat no bo Blei kwa ingi ba bangi trei kamu Blei bangi dei banda yat haga jing pen bed bangi de ban yat apreng tu jing sha shitam gi bobon bangi de ban yat apreng gi test bagi jing ene gi bobon bangi no mi trei kamu Blei tang na besok bangi no mi yat tang nam ta ka buram briu bangi no mi yat tang na ka benta ka jing yo nong haga pisa tingka bangi ne yo ege spa ga po teng ila hikai palat ege ktion ge jong Blei haga bangi perkhat bed tangi kita ke prosperity tangi kita ke jing roi tangi kita ke jing yo pisa tangi kita ke bani tei bani shong ki kali ge berem bani tei ki yeng ge berem bani don kita ge jaka puta bani peniang gi yeng mani ge be ima ngkhwa ngan ong e pia ge ni ge por de snap ha na lord ge ni ge nong rem ken mau jisu sha de ge jing ya ngan ong shi ong ye ge tin ula ya ye ge kordit bar wap so pol ula ya ye ge kordit o Petros ula ya ega kodit baro ki brio ki apostle ki marta hadu mentadang dan shibun ba ki brio ki peniang ngene ki kam ko jong Blei ngene ki pertai ki be ya de preng ki persecution ha preng ki torture ki be shirkai dan ki brio ki be yam ki be duai ki be shajing ki be na pe jingkin ban nga kwang along fi teng ila hikai bakla bangim lang balance ki kam ko jong Blei pimtip ke krene ki purification ro ke krene ki jingpen khoi ni ke kren be xiar ga ha ban ya ki jingpen khoi yi ki jingpran khwang anong fi what you ang the jing ai ha you have so pol kren the jing ai hare abu kren the jing trei kamu Blei wan ra wong da kanu ja tiar pitai hato pitai de xiar hato pitai de mau kodor hato pitai de rupa kini baro lai u have so pol abu kren ka kren chepang ka dor ge berem pimtip la de pipniang ke kam ke jong Blei da ka bu so pim ji tu ai pim pule bai ka bible pim pen chi tom ge balwa ke khmat yo tra pim sha e ke jing sha gran ben pim poi ge jaka ka be pim poi shi jaga ba bisa marwe fi ngani tu fi baro khat ki brio ki be shikri shi shayo Blei fini kendo ige jing e jisu de kren shayo gata wang kita ki ba mot ban shikri nga finap ya ige jing sha shitam ki kincha jing e ki bu bon ki bangin hapan ya lingba but dai na kita daw la fi puli na bible ki kren shay u apostle Petros la de kren shay ige jing tan jo ki baharu kom u jacob ukraini ki jing tan jo ki baharu kom hare kin mau ki ne bar khat kin pen mi ki xiar kin pen mi ki rupa bagin pen mi yo mau kodor ngayo idan brio betrei kamu Blei beletso bam tre bania steng yong bam tre stiaban shimpon bro shisngi bro shimet bat dan brio giba shongsuk bat gibam la wat bantang mani kendo ki ngayo ya kanong rem ba trei kamu Blei ngayo yo Jesus Christ ngayo iyo apostol Paul abu kran de jing chau mat wang ngam chim la that bangan rung na ko ge yeng shi ko ge yeng ban hikai fi rupa ba xiar nga khlami kwa bon ba na preng jingi ngim tre igamit ke yong apostol Paul ya igamit ke yong iga Riewkhuid iga thangan iga Jingbishar ngayo iu jisu la ya ta ke apostol bro bat ki dang don gi brio do mentaru gi ya nga khwang na fi ngi sheneng isuk nga khwang na fi de pe ba kum no fi tre kam Blei ngi yo i ngi sngi ngi shakri yu Blei ngan kran ngi wala daga dei tang hang ni bangan pen kot fi ngayo i ngi sngi don gi brio bi shakri yu Blei tang na mar ba shi shakran ba ngi brio fim tre shu bania chikman tang na mar bi shem jing e ga jing ba mi so tho yeng sam fim tre shu fin yang bania chikman ga jing shir ham yu jisu ga yap no teng bi shakri yu Blei tang na mar gi daw ba bi kendo ga jing do fim tre shu bania chikman dan pe je fi kendo igi jing e ki popon ki liang re fim tre shu igi ban shakri yu tra jing e Blei ga lip no yap no la da file gumta pi klem so tho namar wa so Paul hang ni hadien bul kran ni material lightly ka xiar ka rupa ba ki mau kodor u ai segini lightly ki tiar wang hato bitei da ka ding dau plang ni dau jintang ka ba kran ni jing shakri Blei ka ba malu mala ka ba ngisiyat ka ba sok ka ba ngisikwa ba ben yo nong ka ba ngisikwa ba gi brio gin wa rap yingi bikin a yingi lot iki ba ngisikwa stamania ka ba sok bangim kwa setia igi jingkran ben ngim kwa setia igi jingpin shitoma igi jingduai babana ngam jliu bar Blei ngim kwa setia ban shong igi ktien igi jong Blei khambun ngim kwa setia igi banian ngi kwa ba gi briu ni buram lot bangin le iki bi biang lang ngayo i shibun ba gi briu gi kwa kumta teng kim not yat kim not yang ban ong bet ye ga badai ye ga bam dei teng ngi compromise gi ni gisngi namar bangi kwa palat ba gi briu ni ro ingi teng gi khubor gi bangi kran
ki kelalong tang ki bangi supun sngau tenan bat ngakwang anang fi tungin kran ge jing shisha tungin ai ki tin ge jong play ge bedai tungin kran bet kum mga kran hang ne menta gisngi ngam kwangan compromise ngam kwangan lesuk ngam kwangan chekri u blai bangan perkhat ba ke kam jong play ge dai ge bangin yelum spa ba bangin chi suk em ke kam ge jong play ge dai ya ka bangin haban ya ke ngam kwangan tei ge kam ge jong play da ka da kum ba ong support bangan tei da ge deal do plang ba do jintang ka ba balai wang kita kitin namal kini baro gide kitiar ki batat ki bamdon ru em ki baga dor jong ki gide ki batat bat kawai ki ba klem da ya agajing pensitom bat snap ha kawai ga daw balai kuran ye ga ksiar ye ga rupa ye ki mau ko dor pi kini ki la rong lang ba ki jing prang di bobon hande ga ding u plang ba jintang ka ba gide ki ba shumi gumto bat ki ba klem da dan ki jing ya lenti ga ba namal balai wang kum ne wang singap hawang on pen pau ye ge jing trai ke jong wei po wei khat ke khat lai jong ke siti siki karen ke bening kong ke lenang ke balai wang on pen pau lani on tenju ye ge jing trai jong wei po wei namar ge ta ge snigan pen ishna ye ka na ba on pen pau no ye ka de ge ding ti ge ta ge ding kan tenju ye ge jing trai jong wei po wei ke ba kum no ge long na kwa ngarang fi lada ke jing trai jong no ru ye ga bratay na lor ke sa unio ye ga baino lada kan inno ga ta jing trai jong no ru uta undu ken handai utahi unio lai kumba kumju ru kumba na ke ding ke ga bangamot ban ong hang ni ga dai ke ma ga ni jing bishar ga jong Jesus Christ ke dai ga bu bishar ga brio ga shakri yo play lada ga jing trai jong no ke ing ke ga ba ing ke ing lada pitang ye ga ding haga dingan ingbet lada pitang ya ka jintang ka ba kan ingbet lada pitang ya ka ni do plang haga lada pitang yu plang haga ding un ingbet tang si pang kan ing balai ka ing nama kini baro lai kide ki bamla ban sha ya ka ding bat nga kwang anong ifi kanunga jing tray ka bala dep rung lupa ya ka ding kanunga jing tray ka bala ya lupa ya ki lamar ding jing ka jing haga ta ka sngi nda habau blei un ai bai nong ingi haga sngi jing ka jing rong no nga kwang anong ifi nda habu ai bai nong un tenju shwai ga jing trai chingi bara bu tenju da ka ding ga bukin jabneng nga kwang anong ifi ka jing trai ga jongi kanum ing larangi long ka ksiar larangi peniang da rupa larangi peniang da ki mau ko tor hare larangi peniang ika tang dau plang tang da ga ding tang dau jintang ka ba kan ing no bat nga tuai bapin da shai bapin da sngo thu igani nama gani ga baton kam ngam kwa agta ga sni bagi priu gini iba ga jing trai jonga kalau tang ga tedam shibon ba ga jing trai ki ba hagani ga pertai pin sa yu i ki nong tang ga tedam nga kwa nganong fi le bahai ga priu shakri ga priu daga donot baro ati la di le ike daga donot ga bakhoi da shakri shisha gi yeng sam da le bah dan gi priu ba phila le bah phila le lut daga donot bro phila duai phila yang bat ki pnang gi jing phila pniang gi jing trai phila pershang gi ban pniang gi priu phila ai lut baro ga bitip phila le lut baro gi jing and if you daga ba siu liang daga ba sneu but pi la siu liang daga jing sha no ba daga jing sha ben but pi ba kita gi ba phila le bah ki siu liang pan ban daga ba sneu nga kwa ba pinom sneu mong ngi kita pidai ban tip ye gni ga nong rem ba ha ga wei ga sni anten jo ye ga jing trai jong wei po wei ha to pi shakri daga no ga dot not ha to pi le daga no ga motive daga no ga jing tmu la daga jing tmu jong fi ga khoi la daga intention jong fi ga clear la da fi biang ha ga ba pi le ba ha ga be what community ga bai nong ga briu wali community bi ni bai nong ga jing ro nang no na ga ni ga pertai Ponginia daga jingkemen namangi ap yaga bainong daga siba anda tenjo yaga jingtrai haga bala tenjo iga daga ding but ndala tenjo ga jingtrai jopigan sa bat ngin yo yaga bainong no trai kita ga daga bakraw ngasngongo yo Blei baga babu ga kren shai ga Jingbishar ga jongi Riewkhuid yaga ba an bishar no Jesus Christ ga Riewkhuid ga daga Jingbishar ga ba an bishar ga jingtrai jingi yaga kam ga jong Blei badai nga taga daw ngam kwa bagan mi tedam mga taga singi ga jing trai jonga ringa kwa bagan mi nang ta kan ya ling bai ga ga lawar ding bat nginyo banginyo baino banginyo la shipneng don gi briu ba singo thu baklai ni ga khat san ga baong la daga ingno daga jing trai jonu ta undu ken rema uhi unyo lai andai kumba na ga taga ding ni ga tien kamot
Kitu ki bala IT ki bala shakri yo Blei. Fin shatan jo ye jing trai mde ye pi. Bana bo Blei unten jo ban ai bainong. Finum yo bainong. Lada ge jing trai jo pi ke to no. And they can mau ye jing im jong fi. Ye men sim jong fi. U Blei un pelat im. Namar u Blei uyo iba pila pediang yu Jesus Christ. But day na kita kadao man taga sngi. Man pun ko tang hang ni. Mat nga net bagani ka lang ko jing mentoy. Ye ka jing im jong fi. Balay nga siyang slam mang ni. Na mga kwa ngan kran. Kumlungi ye shakri yu Blei. Ngam kwa fini kala. Ngam kwa fini shakri yu Blei daga bapia. Le ga jat baga jat. Kran sni yu gibriw. Bishari no yun. Penrami no. Penbanas ni yun. Wali le kum tabi shakri yu Blei. Na mga ni ngam daga jing shakri. Kani ga bapi le kum taga daga bapi piniyang daga plang daga ding. Daga jing tang kaba. Daga kwa fini yang snap jar. Ya chikman. Kanu nugu jing kran. Kanu nugu jing tenjo bapi wan. Kadai ga ban pen prang fi. Bapin la im mga daga sngi. Bapin yo bainong no try. Haba anten jo iga jing try jo fi. Daga ding. Kublai shibon bapi snap. Wana kirki. Ngan hikai suti jai. Bat lasay ngan hikai shibang. Ka Jingbishar ga basaw. Ka Jingbishar ga basan. Bat ngini pet. Kat no sngi nga laman pendep iga ni. Kat ga ba ublay ya laman nga. Bat nga sngal to madaga sngi. Mangan diwai fi. Ngan kren kandiat ifi iga ni ka por. Kumlo vi shakari utray. Ka iga jing e ga bapi kendo. Ki iga jing ishem ga bapi ya. Kanu ga jing pen shoy ga bawana ga jing im jofi. Wal it septing. Wal ya iga jing pen rem. Ka iga jing samar way. Manu ya pi ba kentai wat le cheptin shakri be tra dua ya chikman le ega bo ble bo jing em jofi da per khat ba fi yang ha ga nongrim pi pen yang ye ga nongrim da ga ha ga ni gisni tonginum seng de go pat na lor ka bo jisu lo pen yang ba tongini yang ban te ye ga ni ga nongrim da ga siar da ga rupa bat de ki mau kotor trying a dua ya Blei na ga bentang ni brio baro Blei ki be yo snow ye ga ni ga jing hikai ko pa Blei be it jonga penlong ingi bangin shakri daga dot not go bet daga jing tumu go bakot daga bangin mut bet ye ga kam go jong Blei daga bangin mut bet ye ga ban yalami ga brio shiga jing penem daga bangin tumu bet am nam daga buram jingi ngim kran nam daga jing yo buram ngim duai na ga benta bangin yo buram ngim le ye ben pen pawi na dia ga brio hare tang bangin yo bainong na me haga daga sngi try Blei haga bangin ai shiga brio ngile ba ngim kwa ngin pen benai gita nama meda ong shai ngila yo bainong lupa ga kendau re try ngi kwa ba ketiga diang ganum tip ye ga ba ketiga man jengi gele nama ngi kwa bangin yo bainong na me haga daga sngi ko pa ngi yang ne Blei na try go try ngini ga brio bagin sedang ye ga ban ya go try ye ga ban shakri me wala pren jing e bangi ye kendo nama ngi yang ga nongrim ka bala prang ngi yang ha tau mau siang bala tenjo ngi yang halor jong ka nongrim ba ngi tep ngi nom lei hadu ta sngi jong jing rong no ko jame try ngi island chime ga buram ngi island chime ga jingo ba ga jingero ha ka kerteng ga jong chi sungi duai hallelujah amen amen bat amen blain ko fi ko blai shibon filapin share shi kwai ko mga jukur pat mana ga sngi ko blai shibon